ka jingïaid lynti jong ki taïew ba leit. Kaba ngi la sdang naduh ka 6 tarik ban sdang ban peit bniah, ban bishar, ban check ïa ki briew kiba rung ba mih shapoh ka jylla jong ngi, khamtam ki wan trei ban ktah project bapher bapher. Ha kaba ngi lap ba ki bun hi ki bym don kot don sla, ki khlem apply ïa ka work permit. Te phi i tu shu ki khyndiat sngi ka la don ka jingkren, tu em ruh ba kam don ka work permit. Hynrei ka work permit ka ktien lyngkot, hynrei ka dei Interstate Migrants Mine Act 1958, ka la amend sha ki rules ha u snem 2010. Te kum ka long ki sngewthuh work permit, hooid, hangto kan long ba ki lah ban apply work permit tang san sha jrong. 2020 ngi ïohi ka sorkar jylla ka wanrah ïa ka jong bad ki nongtrei ki hap ban register bad ka Labour Department. Hynrei ba ngi pule ïa katu ka aiñ wanrah sorkar 2020 long ka dang tlot. Te ngi la ai jingmut ruh mynta ïa ka sorkar ba kan nang pynkhlaiñ, kan incorporate ïa ki rules jong ka Central Act ha tu ka State Act, kan pynkheiñ shuh. Te hynrei na ka liang ka CM ong ba hap ban examine ïa ka kam. Te trai na ka liang jong ka seng kumba ngi ïeng kata ka nongrim ba kane ka dei shi bynta ba ngi ïai sngewthiah sorkar ka don ba ka dei pyntreikam ïa ka MRSA katba ka sorkar India ka dang bishar sah ïa ka aiñ. Te ka jingïakren hi ngam ong ba ngi soh ne ym ngi soh, hynrei nga shu ong ka dei jingkren ka long tang 50 50. Bad na ka liang jong ka seng ngi sngi ban wan ruh ngi ïa bteng ban khynra ha man ki jaka haduh ngi ïohi ba kita ki aiñ jong ka sorkar jylla ki pynhun kiba ïahap katkum ka jingkwah bad khamtam ngi kwah ban ïohi ba ka MRSA ka dei pyntreikam na ka. Hi, ka jingwan ïakren jong ngi mynta sngi kam dei shaphang ka jingïoh shithi sngewbha na ka sorkar, Police Department, ka jingwan kren jong ngi ka halor ka issue. Te kaba ka ngi focus ka long halor ka issue. Kita jingkhot sngewbha jong ka sorkar, jong ka Police Department man ka por sha por, kim dei ba tang thymmai. Ki jia man ka por sha ka por, hynrei ka shong pat sa ha sorkar, ka kamram jong ka mynne, ka kamram jong ngi ngin ïa sngewthiah bad ka sorkar. Ngi dang ïakren mynta ruh ba hadien ba ïa dep ïakren shaphang ka Interstate Migrant Mine Act. Ka mat kaba ngi ban ruh ka dei shaphang ka ILP bad ka MRSA. Hynrei u CM kaba nyngkong u ong ba ha ki sngi ban wan ma ka jingïather ïatai ka MRSA kam dei tang ki issue marwei, don lang ruh ki thok lang ki seng bhalang ruh. Nga tharai u sa buh ki por tharai sa khot ki seng bhalang pher pher ban ïakren halor kane. Hynrei kumba ngi kylli ïa kaei kata kaba ka sorkar India ka kynthoh ba pynphai noh ïa kane ka MRSA, sorkar jylla ruh kam pat long ha kata lynti ba shai ba dei. Ngim pat ïohi la jong ki khmat kita ki kynthoh sorkar India. Hynrei ngi ngi ban beit ba balei kam pyntreikam ka Principal Act ba ïeng naduh 2016. Hangto la don District Task Force ba khlieh DC, kynthup SP, kynthup ruh ki bor nongshong shnong ha man ki district bapher bapher. Hynrei kum ngi sngewthuh kata ka District Task Force ka ïaid tang napoh Nongbah Shillong haba ki la khot kumba hynñiew tylli ki shnong ban ïather ban ïamer jingmut. Te ngi sngewthuh shai sha kawei district nga sngew ba ki dang thiah thai. Te ngi ïa ban beit ba ka sorkar ka hap sngewthuh namar ba ka jinglong jingman ki briew na shabar ki rung ha jylla jong ngi khlem kot khlem sla. Ngan shu ïathuh ruh kane ka aiñ kaba wanrah khamtam sorkar 2020 ruh. Ngan shu batai ba kaei ba ngi shem ngi lap ka long ka 6 tarik ki don ki briew kiba tang EPIC ruh kim don, PAN card ruh kim don, Aadhaar ruh kim don, ngi beh nangto, ki leit shapoh byrni, shapoh infiltration check gate nangto, ki siew 300 nangto, ki ïoh to ka pass. Te kumta kiei kiei ka long ba nga sngew ba ïa ka aiñ ka hap shu long thik to ka ticket ruh ki draw, nga sngew ba ka long kaei ba ngim lah na pdiang ka ngi sngew ïahap hi ruh. Te ngin sa peit ka sorkar kan leh aïu, te lada kut ki kam ba ngi shu kut ta jing examine te ngi ruh ngi hap nang examine shabar na kane ka secretariat halor ki kam ngi dei ban pyndep.